Ka jingpule na ka kitab u Ezekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 8 ter ter bad ka lynnong kaba 3, ka dkhot 1 haduh 4. Ko khun u briew, to sngap ngan ong ha phi. Phi wat leh haram kum ma ki. Shu ang ïa la ka shyntur bad to bam kat kaba nga ai ha phi. Nga la ïohi ïa ka kti kaba kner shaphang jong nga, bad ka bat kawei ka kot kli. Ka plied ïa kata ka kot kli, bad nga la ïohi ba don jingthoh baroh arliang, la thoh hangta ïa ki jinglynñiar sngewsih, ïa ki jingïam khuslai, bad ïa ki jingud. U Blei u la ong, ko khun u briew, to bam ïa kane ka kot kli, nangta sa leit ban kren ha ki paid Israel. Kumta nga la ang ïa ka shyntur, bad u la ai ïa nga ban bam ïa kata ka kot kli. U la ong, ko khun u briew, to bam ïa kane ka kot kli ba nga ai ha phi. To pyndap da ka ïa ka nirbah jong phi. Nga la bam ïa ka bad ka bang kum ka ngap kaba thiang. Te U Blei u la ong, ko khun u briew, to khie sha ki paid Israel, bad to ïathuh ha ki ïa kata kaba nga phah ba phin ïathuh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119, ka dkhot 14, 24, 72, 103, 111, bad 131. Ha kaba leh ïa ka mon jong me nga sngewkmen palat ïa ki spah baroh. Ka mon jong me ka pynkmen ïa nga. Ki rai jong me ki long ki nongai buit jong nga. Ka aiñ na ka shyntur jong me ka kham kordor ïa nga ban ïa ki hajar lyngkhot, ka ksiar bad ka rupa. Katno ka thiang ka jingkular jong me, ka kham thiang ban ïa ka ngap ha ka shyntur. Ka mon jong me ka long ka bynta jong nga junom, ka jingkmen ka dohnud jong nga. Nga ang ïa la ka shyntur ba nga sliang, nga sliang ïa ka mon jong me. Ka Gospel katkum u Matthew, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 1 haduh 5, 10, 12 haduh 14. Ha kata ka por ki synran ki la wan sha u Jisu, ki la kylli, uei uba khraw tam ha ka hima bneng? U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u ha khmat jong ki, u da ong, to kynmaw ïa kane. Lymda phi long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima bneng. Uba khraw tam ha ka hima bneng u long uta uba pynrit ïalade kum une u khynnah. Jar uba pdiang sngewbha ïa kum une u khynnah ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Peit ban ym ibeiñ ïa uwei na kine ki barit. Kumno phi pyrkhat shaphang kane? Uwei u briew u don 100 tylli ki langbrot, bad kawei na ki ka jah. Hato un ym ïehnoh ïa ki 99 ha lum ban leit wad ïa kaba la sakma? Lada u lap ïa ka, nga ong ha phi, un kham sngewkmen ïa kane kawei ban ïa ki 99 ki bym shym sakma. Ha kajuh ka rukom u Kpa jong phi uba ha bneng um kwah ba wat iwei na kine ki barit in jot noh. Ka Gospel jong U Trai.